Mi kijingi thu khana nakilat pathai khubor hari Portugal ba Cristiano Ronaldo ola aban syong thai no nakakan hun yelaka jong kari Portugal. Te perlok bantip kam ni sapai hadu bekut kane ke video. Bat klaim tere setio Pep Guardiola balong kumutau head coach jong ke Italy wat hadin ba kilap ha ia ka jing terwa. Kumjuru yo Carlo Ancelotti ru kilap ha ia ka jing terwa. Andrai nakaleong Carlo Ancelotti namar ba un yai sahi kumu head coach jong ke Brazil kaba undang yalam ru yaki hadu ku World Cup arjar live heu. Kat ba nakaleong Pep Guardiola ru lashim yakarai ban ong em ia ka jing terwa jong ke Italy ba unlong kumutau head coach jong ka namar lai thu ba Pep Guardiola udang kwa ban pelai jingmut bat la ka jing im hadin ba la pelut por hadu shipeu snem bat ka klub Manchester City kaba menta Pep umpat leg ban coach syakano kono ke klub namar ba udang kwa ban pelai jingmut ha ka jing im ka jong u bat wan phai biang ha ka kam coach ne ha ka football kan sadi hadin bat ia menta lai thu ba ka Italy kadon jingmut ban thong kum coach thama ujong ka daw Andre Pirlo kabaka neru kala ban urlang shen bat baka ira jong kini ki coach ki pasataru kan sedang no menta haki national level kata nagaleng klub la de ban soy kum head coach jong ka Germany kat ba nagaleng Zidane pat on sa soy shen bha bat ka fran ban long kum utau head coach ujong ka bat habangi phai pat hakabai de ban syong thai no Cristiano Ronaldo naka international football bat ka gunhun Portugal kat kum kiripot nakilat pathai khubor ha Portugal lai thu ba Cristiano Ronaldo ula ban syong thai no naka gunhun yelakai football jongkari hadin ga jingi khun UEFA Nation League apdeng ka Portugal bat ka wel aka arpu sautrik u September menta usnem namar bayakne ka jingi lakai ka balabu banlong a Jose Alwalade Stadium jong ka Sporting kabadi haying jong ka Portugal kumta kane kalalong kamat jingi keren pajba kum kalat ban penkut no ya ka jingi ka jong nongil ka bapau namtam jong ka Portugal te perlok ladakane kalalong ka jingi ka bakhadu jong u Ronaldo ino iya ka kanhunri Portugal da arspa life license ki jingmi imadan bat shispa saupin rugul kaba penkut iya ka wena ka JNT ka bakrautam haka history jong ka jingi ka football jong ki international kaba mantau Cristiano Ronaldo ru udang bat ia kata record kumuta orang ilakai bayo ban tep bon koltam hakimen international football syusyu lalong ru uta orang ilakai uban engkong ban yeshim manta haki hinru teli ki tournament baper jong ke World Cup bat ban yo tep gol ru haka ju ke por abaro hinru teli ki tournament ba ulai yeshim manta haka World Cup bat haka bai de ru bat ki trophy international Cristiano Ronaldo ulala ban yelam ya keri Portugal ban job yalai teli ki trophy kata ka UEFA Euro Championship jong snem arjar kan ru kumjuru ya artli ki UEFA Nation League kata house nem arjar ka khandai kumjuru house nem arjar arpeusan kuble shibun te perla wanam klet ban subscribe like but press your bell icon